halor kajing kabahap ban ma dikipat ba lum dat club hoirumbong halor kajing bomdon ya kajaka ban the nyot khamtam bakate kashnong kadon ya kayo hoirumbong kabade kawai na kayo kabala he bha hakathan ri bhoi mi ngi kador barshnong lum dat kla haka arpo trik unailor kalalum da kador barshnong na kabenta ban ai jingpen shai shiki pat ba halor kajing thmu ban wan ra ek solid waste management hakate kashnong namar kumbalong hadu menta kashnong kalahap panthe ikjabo bami na kayo bat na kashnong shipor hamadan kurkalang na kadaw bakampat don ye kajaka the nyut banle katkum kajuk start menta hakani kasngi usamla na kashnong umpling shilong usamla ban bhalang dingdo ulawan ban penshai shikipat ba halor kajing thmu jongkani ka solid waste management namar hashnong umpling uni usamla rengkat ka kenbon ki pentri kam ye ka solid waste management ka ba kilale katkum kajuk start menta bat ka badairu ka rukom le ka ba kta ye ka kwat ka khia ki pat ba ne ka bakta ye ka mei mariang nakanyut siya kaspa. Tama mangipat ni pelong takompong nakaspa siya kanyut. Kata kadai kawai. Te jing siya ka awareness program na later ngatry wat nakalem sa roba snow ilamat pang ba ngatry ka jing yatay hapo ka dorbar ka jong pir ngatry ka layatay ba sibun ba. Ka dorbar snong lumdai klang ni khot ya wer ya ki kun samla ya ka snong ya ki rongba ki longkmi kalong nakabenta ban ay ya ka awareness program kumba snuthu hi na kalyang jong ki nong snong ki babun hi ki perkhat be ya katai ka solid waste management ka ba plan ka bala long na ka kabala yo long ba ka scheme jong ka KHDC ba ki babun hi perkhat ba ka de ka dumping place lane ka jaka bane berat de chule bu be yo tu nyut rei kam dei kuta kade ka jaka ka ba nilai perkhat ba inom le su kum kitu kipor ki ba mansua ban chule berat yo tu nyut rengi kwa ba kan longkat kum ka scientific method da ka ba ngila ban recycle biang ya ki ban nin ha tu ka jaka kan don ki ying kum ba lightly ka wei ka ying na kabenta ban sakrike yung baput bat bomput bat yaw baput ngin snasbo bat yaw bomput ngin bu hakaway ka kamera undal adap ka kali ngin ledi no ya ki kane kan longkum kalan yo kam yo jam yong kinong snong pok snong gejungi hakapon ga baat pan ni sungsi ba nakaliang jong ka dorbar snong lum shopping haka jingkhot jong ka KHDC ka Frederick ka jingkhot i ka long nak benta urang ba jong urang ba snong jong ka lum dai kla ba jong ka lum shopping hendrai ka sungsi ba ka tugas ni ka don ka jing mi ba ka don ru ka jing pensyai baklah lemba rumba snong bat lemba ka lak thai kubor ba ka tu jaka kadai ka jaka yong ka lum shopping kam dei ka jaka jong lum shopping ka dei ka jaka jong lum dai kla ka ba kat kum put usam nadu kipor ki ba larim laja kam nadu ka por ki temen snong ki barim ki rumba snong ki barim ki bala pentri kam kat kum ki jingdon kam jongka snong te kata ngan persai lengba kene kalak thai kubor ba katu ke jaka ke bangi pendon kam ke dehi ka jaka jong lum dai kla bat na kaliang jongka dorbar snong lum dai kla ngi da up bat da trang namar ngi dei si snong si ngi dei ke ju ke snong ngi dei ka hapo bormbong kala don ku ka rai lengba ke central executive dorbar ba ngin ya syakmat akaban pentrikam ya kani ka skim ka lum dai kla kadang wat ki skim na kabenta ka jingdon kam ka bahakman andre ya ki jing pendon kam pat ini ya pendon kam lang andre na ka dorbar snong lum shopping kim priang de halor kata bangila thit no da ka jaka jong lojong ka bangat apo put usam ka jongi de kala don ru ka jing ya kendu ka jonga bat urang ba snong jong lum shopping nilai ya keren
nga kren hang ne da ka ba shai ba mdei bangin ya thok ya jiler gin ya kren ya ka ei ka ba ka bomla banlong kata kalong bangalai kren ngile song di sha po dukan hadin bala isong di sha na po dukan la isong na kali jongang ya lek sepo ya kendu yu video si an adi blog hapo kamera habala isong nakaliang rong ba sinong lum soping kli ngasngo ba pin ya le ya ban snai kata ka solid waste management nang tayo po jaka yung hoat kadai gijing shisha katu ko por ngidang tit ba ngidang dep tang kaprat ngimpat yo ikatu ga scheme na ke edisi te ndrai ni sungsi ba ni up ya ka ei ka ba ka dorbar snong lumsok pingkan khot ingi namar ngala dep ong ba la dadon gijing ngowit nakaliang gijong pi khniap soi to ong ya ka dorbar snong lum daikla nginwan pat pensai halor kanika projek ka baglum daikla kamut ban intrikam ya ndrei kum kita ki jingkhot ngimyo ndrei ngiyo man da ka office copy ka ba kila ya sakman kani ka office copy ngala ban peniu i phiang ne ba kila ai sha ka state meghalaya pollution board copy to rongba snong lum daikla te hakbala haba kala poi kum kane ka jingtho nakaliang ka snong lumda klangi anga kalango ken ni kwa bane kren su thu jingmut da ka jing I kum si snong si thawon re ka poi kum kane ka jingtho te so ko wai pan na ka don ka jing ka ba ka order ka bangiyo na kasim na usim jong ka himamlim bangin le ya kendu yo usim te kila ya na jirong shakli shatrai te nimla banle shu ai Tengi abig mentaya ka ka ba nakaliang ka state pollution board kan ay ya ka rai. Kata ka day nakaliang ka jongi ka sinong lum kla. Sinong lum dai kla barembong. Kalong da sisa kapor kabala slem ngila perkat. Kumno banyo ka jaka ban recycle ban snasbo na kini kinyut kinyer ki balami na kini kayo kade ka yo ke jongi kade ka commercial center ha ba kini kisnong baro ke badon hang ne po eastern ribhai ka bakentup sadu sebodaru ki yawan yo hang ne kalong ke yo ko bahe ka balalong man kasngi bat kanyut kenyer ka bami nang ne kamduna na ka arpik op ha ka simi tena kaliang jong sinong ngila perkat ban taulat ya ke banbu ru wat ya kinong sar ya kini ka kayo handre ka jaka ban bret pade namat bang imyo ka jaka babyang ngila de ban subret temporary ka harut jang kamadan ke kalang ka jaka ya le kai football bat hakaju ka por mentang ngidang don ru ya ka ban yate bat ka MCA ban pentrekam ya ka bandon ru ka cricket stadium te kalong da sisa kajing ka bakraw ha ka kajing sma utung na kata kajaka kalakta ya unong snong hi barok we de halor kata knong rem bag dorba snong lum dai kla kalaya perkat kumno banwat kajaka ya ka banlong ka ba syarut jong ke snong te hadin jong kata larai ka dorbar bal IT ha ka executive committee ban thit ya kajaka tengi layo kajaka ban ngila thit ya kata kajaka ha ka bangi dang don ha lenti ya ka ban le ya ka katkum kani ka juk ka bamentang scientific method ya ka ba kanom long shu kum ka jing ong ki babun balang ka de ka marten andre kajaka ban penkela ya kitu ki nyut kinyer ki bami na ki ying ki sembat na kayo ban penyakhlat ya ke balong sbo ban shna sbo bat ya ki plastik ki badon ki ar benta ngin pelang lang ya ki bat ngin di ya ki sayo bat ya ketai ke balak ban shna sbo ru ka sbo ke bami nang ta ki khot ya ka organic manure ngila bandi sayo kata gede ke baka shinong kadon haklenti menta ya ka ban perkhat shitom nang ne sakmat hadu lando ngila ban pelong kam ya kene ban ngidon ke jing kermen da ke jing ya trelang jong pai ba nang sing slong rengkat ke executive committee ngindala ban pen urlong rengkat ke jarap jong ka pollution control board ka bana po district council ban state pollution control board tangkini giktin ke bang ngidon ban pau kumlesi board